Shim jingrwai sang Mass Bakhuid nombar 343. 343. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai jam ïa u kat la kat ïai. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai Haleluia. Ko Paid U Blei, to shad da jingkmen ha khmat U Trai Kynrad. To tem ka ksing bad ka duitara, to roi ai kam sawa. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai jam ïa u kat la kat ïai. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai Haleluia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka step kaba u la ïalam ïa ngi ban mane ïa u. Ngin nang aiti baroh ki jingangnud jong ngi, ki jingthmu jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba donkam ïa ka jingïarap ka jong U Khrist, ka jingkyrkhu ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi duwai na ka bynta kiba pang Wandari Sangriang, duwai na ka bynta Lasuk Nongrum. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Father Shilanand Soreng, MSFS, ba la khlad mynhynnin ka sngi ha Guwahati, ba dei na ka province jong ngi, ba i dang pang kumba ar bnai dang thiah ha ka ICU, mynta la Blei da khot ïa i ba ban poi sha bneng. Ngi duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong u, na ka bynta baroh ki ïing ki sem MSFS kaba ïam sngewsih halor ka jingkhlad jong i Shilanand Soreng. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sa ngeit por na ka bynta baroh ki pop kiba ngi la leh. Ki jingpule mynta ka sngi ki pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ban kitkhlieh ïa la ka kamram, bad ngi dei ban bud ïa U Jisu, ngi dei ban kohnguh ïa u ha ka jingim jong ngi. Ngi lah ban don bun jait ki jingduna kaba pynlong ïa ngi ban khynñium pyrshah ïa ka jingkyrkhu jong U Jisu. Lehse ngi dang bishni ïa kiwei, lehse ngi dang tharai sniew ïa kiwei, lehse ngi kren thad burom ïa kiwei, lehse ngim ïatreilang bad U Jisu, pynban ngi beh ïa ka rympong jong ka pyrthei, ka jingsngewbha jong ka pyrthei, jingsngewbha jong ka doh, ha kaban kyntait ïa U Jisu. Ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban sait khuid ïa ngi na man la ki jait ki pop kiba ngi leh ha ka jingim jong ngi, kaba pynlong ïa ngi ban jngai noh na u, ban ym leh ïa ka kamram jong u, ban ym leh hok ïa kiwei, ban ym isynei ïa kiwei. Jisu ba ïeit, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu bapher bapher ka jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Father Shilanand Soreng, MSFS, ba la khlad mynnin por miet. Ngi duwai ruh na ka bynta ki ïing ki sem jong u. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki briew ba donkam ïa ka jingisynei. Ngi nang kynmaw ban duwai na ka bynta ka retreat kyrpang na ka bynta ki khun samla ba mut ban pynlong ïa ki ïing ki sem ba thymmai, kiba sngewkut lad, kiba lynga mynsiem, ngi wanrah ïa ki baroh ba kin dup ïoh ka jingaiei ban lap, ban shem ban lap ïa u partner, ïa ka partner ha ka jingim jong ki. Ko Blei, me uba la pynkhreh na ka bynta kito kiba ïeit ïa me, ïa kiei kiei kiba bha kiba ngim lah ban ïohi. To pyndap ha ki dohnud jong ngi ïa ka jingthrang ban ïeit ïa me, khnang ba da kaba ïeit ïa me ha kiei kiei baroh bad halor nalor kiei kiei baroh, ngin ïoh ïa ki jingkular jong me kiba palat liam ïa baroh ki jingangnud. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki kitab u Esekiel nongïathuhlypa. Ka ktien U Trai ka la wan ha nga, ka ong: Ko khun u briew, to ïathuhlypa pyrshah ïa ki nongap langbrot ka Israel. To ïathuhlypa bad to ong ha ki, ha kito ki nongap langbrot: Kumne u ong U Trai U Blei: Hei phi ki nongap langbrot ka Israel, kiba la pynkdang tang ïa lade, hato kam dei ïa ki nongap langbrot ban bsa ïa ki langbrot? Phi bam ïa ka khleiñ, phi phong ïa lade da ka jaiñ shñiuh langbrot. Phi pynïap ïa ki langbrot ba sngaid, hynrei phim shym bsa pat ïa ki langbrot, ïa kiba tlot phim shym pynkhlaiñ. Ïa kiba pang phim shym pynkhlaiñ, ïa kiba mynsaw phim shym sop dawai, ïa kiba sakma phim shym wad ïalam biang ïa ki. Ïa kiba la jah phim shym wad pynban da ka jingleh jubor bad ka jingleh runar jong ki la synshar ïa ki. Kumta ki la shah pynsakma, namar ym don u nongap langbrot. Bad ki la kylla long ka jingbam ha ki mrad khlaw baroh. Ki langbrot jong nga ki la shah pynsakma, ki la shang kylleng ki lum bad ki lum rit ba kynjang. Ki langbrot jong nga ki la shah pynsakma ha kylleng ka pyrthei. Ym don mano mano uban wad lane ban thud ïa ki. Namar kata, ma phi ki nongap langbrot, to shahshkor ïa ka ktien U Trai: Kumba nga im, u ong U Trai U Blei, namar ki langbrot jong nga ki la shah khynrup ha ki mrad khlaw. Bad ki langbrot jong nga ki la kylla long ka jingbam na ka bynta jong ki mrad khlaw baroh. Namar ba ym don u nongap langbrot, bad namar ba ki nongap langbrot jong nga kim shym wad ïa ki langbrot jong nga. Hynrei ki nongap langbrot ki la pynkdang pynban ïa lade, bad kim shym bsa ïa ki langbrot jong nga. Namar kata, ma phi ki nongap langbrot, to shahshkor ïa ka ktien U Trai. Kumne u ong U Trai U Blei: Ha khmih, ngan pyrshang ïa ki nongap langbrot. Ngan shim noh ïa ki langbrot jong nga na ki kti jong ki, bad ym shym shah shuh ïa ki ban bsa ïa ki. Te hangta ki nongap langbrot kin ym ïoh shuh ban bsa ïa lade. Ngan sa pyllait ïa ki langbrot jong nga na ki tynang jong ki, khnang ba kin ym long jingbam shuh na ka bynta jong ki. Naba kumne u ong U Trai U Blei: Ha khmih, nga da lade hi nga wad ïa ki langbrot jong nga bad nga thud ïa ki ha ban da shem. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 23, nombar 698. Nongap jong nga u dei U Trai, ei ei ruh ngam duna. Hapdeng taplang rud wa ba sngap, u pynjah ïa nga. U ïai kynpam, u ai mynsiem, pynshngaiñ dohnud jong nga. Bad ha lynti ka hok u lam ha la jingsuk jingbam. Wat la nga ïaid ha them jingïap, ngam tieng jingsniew jingma. Me don bad nga, me siew ïa nga, me shan mynsiem jong nga. Me ai kylluid nga paw ai, ka bishni pyrthei. Me la pynshlei ka khlieh jong nga, kuhi jong nga ka shlei. Ka jingleh jong me ko Trai, kan ïai synran ïa nga. Nga pat lynter jingim jong nga, ha ïing U Trai ngan sah. Alleluia, alleluia, alleluia. To ka khmat jong me kan tyngshaiñ ha u shakri jong me, bad to hikai ïa nga ïa ki hukum jong me. Alleluia, alleluia, alleluia. un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ïathuh ïa kane ka pyrshah ha la ki synran. Ka hima bneng ka syriem ïa U Trai ka brisoh waiñ, ba la mih dang step phyrngap ban wer nongtrei ha ka brisoh waiñ jong u. Ynda u la ïakut bad ki nongbylla 1 denar shi sngi, u la phai ïa ki sha ka brisoh waiñ jong u. U la mih biang kum ha ka bynta kaba lai, bad u la ïohi ïa ki briew kiba ïengkai ha ïew. Te u la ong ha ki, phi ruh khie leit trei ha ka brisoh waiñ, bad ngan siew ïa phi katba dei hok. Kumta ki la leit. U la mih biang kum ha ka kynta kaba 6 bad ha ka kynta kaba 9, bad u la leh kumjuh. Haba la jan ka kynta kaba 11, u la leit biang bad u la shem ïa kiwei pat ki briew kiba ïa ïeng hangta. Bad u la ong ha ki, balei phi ïa pynlut kai ïa ka por hangne baroh shi sngi? Ki la jubab, namar ym don ba wer bylla ïa ngi. Te u la ong ha ki, khie ma phi ruh leit trei ha ka brisoh waiñ. Ynda la jan miet u trai ka brisoh waiñ, u la ong ha u trai, ha u sordar jong u, khie khot ïa ki nongbylla bad siew bainong ïa ki, sdang na kiba la wer khadduh haduh kiba nyngkong. Haba kito ïa kiba la wer bylla tang kum ha ka kynta kaba 11, ki la wan, uwei pa uwei na ki u la ïoh bainong 1 denar. Kumta haba kito ïa kiba la wer nyngkong ki la wan, ki la tharai ban ïoh kham bun, hynrei ma ki ruh ki la ïoh tang mar 1 denar marwei. Ynda ki la pdiang ïa ka bainong, ki la kñium pyrshah ïa u trai, ki la ong, kine ki briew ïa kiba la wer khadduh ki la trei tang shi kynta, pynban phi la pynïar ryngkat ïa ki bad ngi kiba la trei baroh shi sngi bad kiba la shah ïa ka shit ka sang. Hynrei u la phai ktien ha uwei na ki, ko lok, ngam shym leh khlop ïa phi. Hato phim shym la ïakut bad nga na ka bynta 1 denar? Te to shim ïa kaba dei ka jong phi bad khie leit noh. Nga rai ban ai ïa une uba khadduh kumba nga ai ïa phi. Hato ngam don hok ban leh katba nga mon ïa kata kaba dei ka jong nga? Ne phi bishni ïa ka jingkylluid mynsiem jong nga? Kumta kiba khadduh kin long nyngkong, bad kiba nyngkong kin long khadduh. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Katkum ka jingpule mynta ka sngi, ngi lah ban kylli ïa ka jingkylli, hato U Blei u long uba leh bymhok? Ngi lah ban kylli ruh ha kajuh ka por, hato ngi lah ban im katba mon nangta kylla kaba mut por khadduh? Ngi lah ban im ha ka pop bad nangta sa ong, ap shuwa, U Blei u dang isynei ïa ngi ba ngan kylla kaba mut noh shuwa ban ïap. Don bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta, lehse ki sngewtynnat ïa kane ka jingkylli bad kin jubab hi marwei halor kane ka jingkylli. Hato U Blei u leh bymhok ïa ngi? Hato ngi lah ban ong U Blei u long u bymhok? kumba ong kine ki shakri kiba wan nyngkong? Ki kylli, balei phi leh bymhok? Phi dei ban leh hok. Mynta ngi dei ban kylli, kaei ka hok jong U Blei? Kaei ka hok kaba U Blei u wanrah ha ngi? Kaei ka hok haba U Jisu u wanrah ha ngi? Ka hok jong U Blei ka long, u dang ïeit ïa baroh. U dang isynei ïa baroh. Um ju leh shiliang ïano ïano ruh. U kdup ïa baroh. Khamtam eh ki briew kiba shahshkor ïa u. Un ym leh shiliang ïano ïano. Um ju leh beiñ ïano ïano. Um ju pynshitom ïano ïano. Um ju khanglad ïano ïano na ka ban ïoh pdiang ïa ka shi denar na u. Kaei ka shi denar kaba U Blei u tyrwa, U Trai u la tyrwa? Kane ka long ka jingaiei jong U Blei. Ka jingaiei kaba pynlong ïa ngi ban poi sha bneng. U Blei um ju khanglad ïano ïano ban ïoh pdiang ïa ka jingaiei jong u ban dup long ki dkhot jong u. Mynta ka jingkylli, ka jubab na ka bynta ka jingkylli ba ar ka long, hato ngi lah ne em ban im katba mon namar U Blei u dang isynei ïa ngi ban ngin kylla kaba mut noh ha tmier ka jingïap jong ngi, ha kaba ngi im katba mon? Ka jubab ka long em. Lehse don bun ki briew ki ring jingmut na kane ka jingleh jong U Trai ba u la ai jingaiei ïa kita ki briew ba la shah kot shah wer ha ka khyndah khatwei. Don bun ki briew ki sngewthuh bakla ïa ka khyndah khatwei ha ka jingim jong ki. Lehse don bun ki briew ki im na ka bynta ka khyndah khatwei bad ki ong, kam lei lei, ngan sa kylla noh shuwa ban ïap. Don bun ki briew ki ap ïa kata ka khyndah khatwei bad ki pyrkhat, haba poi kata ka khyndah khatwei ngin kylla noh namar U Trai u dang ap. Ki bakla bunsien na ka ban sngewthuh ïa kane ka ktien U Blei. Kane ka khyndah khatwei ym dei na ka bynta kiba jaituh. Kane ka khyndah khatwei ym dei na ka bynta ki briew kiba leh sting ïa ka jingaiei. Kane ka khyndah khatwei ym dei na ka bynta ki briew hadien ba ki la tip ïa ka jingïeit U Blei, ki im katba mon, ki im pahuh pahai ha ka jingsngewbha jong ka pyrthei, nangta ki dang ap na ka bynta kata ka khyndah khatwei. Kane ka khyndah khatwei ym dei na ka bynta kum kine ki briew ba jaituh. Ym dei na ka bynta ki briew ki buteng. Ym dei na ka bynta ki briew kiba leh mon. Hynrei ka khyndah khatwei ka long na ka bynta ki briew ki bym pat shah wer shah kot haduh mynta, ki bym pat ithuh ïa U Jisu haduh mynta ha ka jingim jong ki. Khyndah khatwei ym dei na ka bynta ki briew ba ithuh ïa U Jisu naduh mynshuwa, hynrei ki buteng, ki pynslem, pynslem ban kylla kaba mut, ban im katkum ka mon U Blei. Ko hynmen ko para, lada ngi peit ha ka jingim jong ngi, lada ngi puson ïa la ka jingim jong ngi, ngi lah ban tip, lehse ngi sdang ban ïeit ïa U Jisu naduh dang khyllung khynnah. Naduh ka baptisma jong ngi, naduh ka por ba ngi la ïoh baptisma, ngi long kita ki shakri ba sdang ban trei. Naduh ba sdang, naduh step phyrngap, ngi la sdang ban trei. Naduh ka por khyllung, ngi la sdang ban ïohmad ïa U Jisu, ngi la ïoh jingaiei jong U Jisu, ngi la ïoh jingïeit na U Jisu. Bad ngi dei ban trei. Lada ngi la ïoh pdiang ïa U Jisu naduh ba sdang jong ka jingim, ngi dei ban ïai trei da kaba kmie lynti ïa ka shi denar. Lada ngi long ki briew ba la sdang ban ithuh ïa U Jisu, lehse naduh 15 snem ne 20 snem, ka dei kata ka por ngi la ïoh baptisma. Lehse don ki briew kiba sdang ban ithuh ïa U Jisu lehse 40 snem, 50 snem. Kata ka long ka khyndah jong ka jingim jong ngi. Naduh kata ka por haduh ka khyllipmat, haba U Blei un khot ïa ki shakri jong u ban ai shi denar, ngi dei ban long kiba kohnguh ïa u, ngi dei ban long kiba im ryngkat bad u. Hangne ngim ïohi U Blei u la leh bymhok, hynrei U Blei u la isynei. U Blei u don ka hok ban la isynei. U Blei u don ka hok ban map ïa ngi. U Blei u don ka hok ban pdiang ïa ngi katba u mon. Namar u long U Blei uba kylluid mynsiem. Bad ngi dei ban im ha kane ka dur ha ka jingim ka jong ngi khlem kynjum. Lehse ngi lah ban ong na ka bynta ki briew baroh kiba la sdang ban trei naduh mynstep phyrngap haduh kynda kyndai ne 10, ki long ki briew ba dawa ïa ka hok, bad U Blei u la leh ïa ka hok ïa ki. Ki briew ki bym pat don lad ban ithuh ïa U Jisu. Namar ym don mano mano ba pynithuh ïa U Jisu ïa ki. Ki dang pyrkhat kumne ruh la biang ban im. Namar naduh dang kha kim pat ïohsngew shaphang U Jisu. Ka dei ha kata ka kynda 11 U Jisu u la pynithuh ïalade ha ki. Bad naduh ka por 11, kynda 11, naduh ka por ba ki ithuh ïa U Jisu, ki la sdang ban trei shitrhem khlem kynjum, khlem pynslem, bad ki la ïoh jingaiei. Namar ngi dei ban kylli, por aïu ngi la sdang ban ithuh ïa U Jisu? Ha ka por aïu ngi la sdang ban ïajan bad U Jisu? Naduh kata ka por ngi la sdang ban ïeit ïa U Jisu, naduh kata ka por ngi ithuh ïa U Jisu, kumno ngi la im ïa ka jingim? Kane ka dei ban long ka jingkylli kaba ngi dei ban kylli ha khmat U Jisu. Ko Jisu, ha khmat jong me nga don hok ne em ban ïoh shi denar? Namar naduh ka por me la khot ïa nga, ngam shym la pynslem khyndiat ruh, ngam shym la pynjaituh ïalade, ngam shym la kynjum ha khmat jong me, hynrei nga dang trei. Bad ngam shym la pynïanujor ïa nga bad kiwei. Nga la hun satia namar nga don ha ka jingkhot jong me. Nga la hun satia namar me la ai jingaiei ïa nga. Nga la hun satia me la khot ïa nga. Nga la hun satia me la leh hok ïa nga. Bad nga sngewhun namar me long U Blei uba leh hok na ka bynta kiba la sdang ban trei naduh mynstep, kumjuh ruh na ka bynta kiba trei naduh ka kynda 11. Me long uwei U Blei, me long ujuh U Blei, uba isynei ïa baroh, uba ïeit ïa baroh, uba kyntiew burom ïa baroh, uba pynbiang ïa ka shi denar ïa baroh, khnang ba ngin ïalong kawei bad me ha bneng. Kane ka long ka jinglong kaba ngi dei ban don katba ngi puson halor kane ka ktien U Blei. Ngin nang duwai. Ko hynmen ko para, da kaba puson, hato ngi dang im da kaba kynjum? Hato ngi dang im da kaba pynslem? Hato ngi nang im da kaba buteng, da kaba pyrkhat, U Blei un nang isynei ïa nga wat lada nga im kumne? Ngi don hapdeng ka jingma lada ngi don kum kane ka jingpyrkhat hapoh jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ngin donkam sngewthuh ïa ka jingmut jong ka jingim jong ngi bad me, ba ngin sdang ban kohnguh ïa me, ba ngin dup long ki Khristan ba pynshitrhem. Ym dei shuh ba jaituh ba buteng na ka ban ïeit shitrhem, ban bud, ban leh ïa ka kam hok ha ka jingim jong ngi. Kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa u don bor baroh, u Nongthaw ïa ka bneng bad ka dewïong, bad ha U Jisu Khrist u Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 373. To pdiang ko Trai u pule ba ngi tyrwa ainguh, dohnud jong ngi to shim. To pdiang pdiang ko Trai u pul ba ngi tyrwa ainguh bad pynkyntang kumjuh. Ha khmat jong me ko Kpa, ngi rah la jingtyrwa, jingai u pul ba khlem, bad waiñ namar jingkñia. To pdiang ko Trai u pul ba ngi tyrwa ainguh, dohnud jong ngi to shim. To pdiang ko Trai u pul ba ngi tyrwa ainguh bad pynkyntang kumjuh. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ha ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Trai, to pdiang ïa ka jingtyrwa jong ngi da kiba la pynlong ïa ka jingïai kylliang bakhraw burom, ba ngi kiba tyrwa ïa kaba me la ai, ngin long kiba shong hok ban pdiang ïa me hi, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei duty jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba ïa ka jingïap jong u ngi kynmaw ha ka jingïeit, uba ïa ka jingmihpat jong u ngi pynbna da ka jingïeit kaba im, bad uba ïa ka jingwan jong u ha ka burom ngi ïa ap da ka jingkyrmen kaba skhem. Bad kumta, ryngkat bad baroh ki angel bad ki riewkhuid, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana shajrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana shajrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para ha ka jingriewblei, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta ka jingkhot jong u, ba ngin duwai na ka bynta ka jingaiei ban im ryngkat bad u da kaba shakri hok ïa u, da kaba treh ha ka briso waiñ jong u. Ngin nang duwai na ka bynta baroh ka jingaiei. Ai ba U Mynsiem Bakhuid un nang wan hiar halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi, halor kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, ba un rat dyngkong ïa ka jingsniew baroh kaba khanglad ïa ngi ban shakri hok ïa U Jisu. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phai ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ka por. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u khuid, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynbynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ka jingaiei kaba ngi thrang ban ïoh na U Jisu, ba un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong u Father Shilanand Soreng. Duwai ruh na ka bynta ka retreat kyrpang kyrpang na ka bynta ki khun samla ba mut ban shongkha, ba dang wad ïa ki kurim na ka bynta jong ki, ba U Jisu un kyrkhu kyrdoh katba ki khun samla ki wan shim bynta retreat ha ka taïew ban wan. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie U Khun Langbrot jong U Blei, ha kmie ba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga sa khiah hi. 218. Ko Trai jong nga, ko Blei jong nga, me rieh ïa lade haduh ruh ka waiñ. Ko Trai Blei bakhraw, nga mane ïa me, nga ïaroh pyndonburom, ko Blei ko Kynrad. Nga dem nga mane Trai ïa jingkhraw jong me. Ngan ïaid ïa me Trai, Nongpynim jong nga. Ko Trai jong nga, ko Blei jong nga, ba dap jingsngewnguh ha sakramen me buh. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi na ka jingïeit bun jong me. Shim dei pura ïa ngi baroh, katba me la wan rung hapoh jong ngi, lyngba ka communion bakhuid, communion mynsiem. Jisu, me dang ai kajuh ïa ngi baroh ïa ka jingaiei, ban ïai bteng ïa ka kam isynei, ban ïai bteng ïa ka jingïeit jong me, kaba me la pynshet halor jong ngi da ka jingïeit bun jong me. Kyrkhu kyrdoh baroh ma ngi kiba shim bynta ha kane ka Mass, kiba ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, ngi duwai na ka bynta kiba thiah ha ïing, kiba thiah pang ha ïing, kiba thiah pang ha ki hospital. Ngi duwai na ka bynta kiba lynga mynsiem, ngi duwai na ka bynta kiba sngewkhuslai, ngi duwai na ka bynta kiba duk, ngi duwai na ka bynta ki ïing ki sem ba la kynrun kynram, ngi duwai na ka bynta ki ïing ki sem bym don jingsuk, ngi duwai na ka bynta kiba la sakma. Ai ba ka bor jong me nang trei halor jong ki baroh. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Haba la pynlong ïa ngi ki nongïoh bynta lem ha U Khrist lyngba kine ki sakramen, ngi kyrpad rit ïa ka jingisynei ka jong me ko Trai, ba da kaba ngi ïasyriem dur ïa u hangne ha sla pyrthei, yn lah ban pynlong ïa ngi ki nongïoh bynta lem bad u ha bneng, uba im bad synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 533. Ri ïa nga ha lyngngoh kti jong me, ba ngan sngew shngaiñ baroh shi lynter jingim jong nga, ba ngan ïoh im katkum kajuh ban lak ba la khlei, ba ngan long u jong me, me U Blei jong nga. Ki kitei ki la pynbang ïa nga, tang ban ïoh jngai na me, U Blei ba ïeit ïa nga. Riri ïa nga ha lynghok ti jong me, ba ngan sngew shngaiñ baroh shi lynter jingim jong nga, ba ngan ïoh im katkum ka jubab lak ba la khlei, ba ngan long u jong me, me U Blei jong nga. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la don haba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.